Lakri kuat, hagajing magri pop, hagajing mipat kedo, hagajing embom cukup, amen. Kuk pabom cukup, ngaturwa mi kamet bagasnam, kamasi magajing omblay chong kun be chong mi, utrai kamrat chong yi Jesus Christ, ban benbiang nagabantay ki pop chong yi bajang kapertay barok away. Namar gajing shash tombakadit sat chongu. Tu isnei ibadyak pertei barok away. Namar gajing shash tombakadit sat chongu. Tu isnei ibadyak pertei barok away. Namar gajing shash tombakadit sat chongu. Tu isnei ibadyak pertei barok away. Namar gajing shash tombakadit sat chongu. Tu isnei ibadyak pertei barok away. Namar gajing shash tombakadit sat chongu. Tu isnei ibadyak pertei barok away. Namar gajing shash tombakadit sat chongu. Tu isnei ibadyak pertei barok away. Namar gajing shash tombakadit sat chongu. Tu isnei ibadyak pertei barok away. Namar gajing shash tombakadit sat chongu. Tu isnei ibadyak pertei barok away. Namar gajing shash tombakadit sat chongu. Tu isnei ibadyak pertei barok away. Namar gajing shash tombakadit sat chongu. Tu isnei ibadyak pertei barok away. Kukupabam cukup, ngaturwa mi kamet berkasnam, kamasi magajing omblay chong kun bi chong mi, utrai kanrat chong yi Jesus Christ, ban benbiang nagbanta ki pop chong yi bajang kapertay barok away. Namargajing shash tamokardit satchungu. Tu isnei ibadyak kapertay barok away. Namargajing shash tamokardit satchungu. Tu isnei ibadyak pertei barok away. Namargajing shash tamokardit satchungu. Tu isnei ibadyak pertei barok away. Namargajing shash tamokardit satchungu. Tu isnei ibadyak pertei barok away. Namargajing shash tamokardit satchungu. Tu isnei ibadyak pertei barok away. Namargajing shash tamokardit satchungu. Tu isnei ibadyak pertei barok away. Namargajing shash tamokardit satchungu. Tu isnei ibadyak pertei barok away. Namargajing shash tamokardit satchungu. Tu isnei ibadyak pertei barok away. Namargajing shash tamokardit satchungu. Tu isnei ibadyak pertei barok away. Namargajing shash tamokardit satchungu. Tu isnei ibadyak pertei barok away. Pabam cukur. Ngaturwa mi kamet berkasnam, kamasi magajing omblay chong kun bi chong mi, utrai kanrat chong yi Jesus Christ, ban benbiang nagbanta ki pop chong yi bajang kapertay barok away. Namargajing shashitam bokorit sarchungu. Tu isnei ibadyak pertay barok away. Namargajing shashitam bokorit sarchungu. Ibadyak pertay barok away. Namargajing shashitam bokorit sarchungu. Tu isnei ibadyak pertay barok away. Namargajing shashitam bokorit sarchungu. Tu isnei ibadyak pertay barok away. Namargajing shashitam bokorit sarchungu. Tu isnei ibadyak pertay barok away. Namargajing shashitam bokorit sarchungu. Tu isnei ibadyak pertay barok away. Namargajing shashitam bokorit sarchungu. Tu isnei ibadyak pertay barok away. Namargajing shashitam bokorit sarchungu. Tu isnei ibadyak pertay barok away. Namargajing shashitam bokorit sarchungu. Tu isnei ibadyak pertay barok away. Namargajing shashitam bokorit sarchungu. Tu isnei ibadyak pertay barok away. Kukpabam chukut. Ngaturwa mi kamet berkasnam, kamasi magajing omblay chong kun bi chong mi, utrai kanrat chong yi Jesus Christ, ban benbiang nagbanta ki pop chong yi bajang kapertay barok away. Namargajing shash tamokardit satchungu. Tu isnei ibadyak kapertay barok away. Namargajing shash tamokardit satchungu. Tu isnei ibadyak kapertay barok away. Namargajing shash tamokardit satchungu. Tu isnei ibadyak kapertay barok away. Namargajing shash tamokardit satchungu. Tu isnei ibadyak kapertay barok away. Namargajing shash tamokardit satchungu. Tu isnei ibadyak kapertay barok away. Namargajing shash tamokardit satchungu. Tu isnei ibadyak kapertay barok away. Namargajing shash tamokardit satchungu. Tu isnei ibadyak kapertay barok away. Namargajing shash tamokardit satchungu. Tu isnei ibadyak kapertay barok away. Namargajing shash tamokardit satchungu. Tu isnei ibadyak kapertay barok away. Namargajing shash tamokardit satchungu. Tu isnei ibadyak kapertay barok away. Kukpa bom cukut. Ngaturwa mi kamet berkasnam, kamasi magajing omblay chong kun bi chong mi, utrai kanrat chong yi Jesus Christ,
Bat berbiang na bata ki pop sungi berjong ka perthai barok away. Na marga jing sha stam ko det sat jong u. Tu isnei berbiang perthai barok away. Na marga jing sha stam ko det sat jong u. Tu isnei berbiang perthai barok away. Na marga jing sha stam ko det sat jong u. Tu isnei berbiang perthai barok away. Na marga jing sha stam ko det sat jong u. Tu isnei berbiang perthai barok away. Na marga jing sha stam ko det sat jong u. Tu isnei berbiang perthai barok away. Na marga jing sha stam ko det sat jong u. Tu isnei berbiang perthai barok away. Na marga jing sha stam ko det sat jong u. Tu isnei berbiang perthai barok away. Na marga jing sha stam ko det sat jong u. Tu isnei berbiang perthai barok away. Na marga jing sha stam ko det sat jong u. Tu isnei berbiang perthai barok away. Na marga jing sha stam ko det sat jong u. Tu isnei berbiang perthai barok away. Ko blei bekwoord, Ku blei berembor, ku blei beimjunam. Tu isnei berbiang perthai barok away. Ku blei bekut, ku blei berembor, ku blei beimjunam. Tu isnei berbiang perthai barok away. Ku blei berembor, ku blei beimjunam. Tu isnei berbiang perthai barok away. Ko Jisu Kus iem kucing isnei ngashanya ami. Ku Jisu kus iem kucing isnei ngashanya ami. Ku Jisu kus iem kucing isnei ngashanya ami. kusnam bat ko Batut na bruno chong Jisu. Panlong tamay kucing isnei ni ngashanya ami. Kus nambat ko batut na bruno chong Jisu. Panlong tamay kucing isnei ni ngashanya ami. Kus nambat ko batut na bruno chong Jisu. Panlong tamay kucing isnei ni ngashanya ami. bentang induaya kanu bana jong kapang singat jong jing isnei jong blei kasingi ke bahar. Kijing tumu ong Jisu. Benta kasingi ngawan ra shapi shangai ki mensiam jong kilindo bat kiruniam. Bat pengami ki hagajing isnei bamla theu jonga. Demaki ki bala ai jing klanyanga bansha kijing shashtom bakthang lingba jongki. Lakum kijing siar kijing isnei jonga katu shagijat punriu baro. Ko Jisu ba isnei tam nau babaro kijing bahag karsoi. Tupan roy kijing e jongmi halor ki rang soti bat ki thei soti ki balapan kentang niladi halaga kijing shakri ami. Knamba kindumla banle ikam isnei kumta babaro ki bayu i ki kindup pendon burom yu pa jong kijing isnei ubadon habening. Kuk ba bam jukut tupai ki khmat bi isnei jongmi shaka kunhun balaji jong kabri so wan jongmi ki badai ki mensiam jong gilendo bat kiruniam bat pen klanya ki da kabor jong kijing kerku jongmi namar kijing i ya gadonu jong kun jongmi hagabala kedup yaki ay ki ya kabor bagajing shai jongmi knang bakindup la ban petendenti ki weipat shakalenti kijing penim badaka wei kasur ken ruaya ro ya kijing isnei bam jukut jongmi junom la junom. Amen. Kuk pa jungi uba baneng kalong bakui kateng jungi kanwan ke hima jungi kalong kamon jungi ha kindau kumba baneng to ai ngim dar chimbam jungi kabala kasmi batu ma ini keringkang jungi kumba hiri ma pibalesni wingi bawa alam ini shaga jumen shoy henrei to pelai ini nagabasni amen. Kublei ko Maria kabadak daga chingai e trai domat pha la kuya pan ding kintei bala kuya sok po chong pau Jisu ko Maria bakui kami chong blei duai lu benta chingi kinang pom menta bra po ga chingi ap chingi amen. Kaburam. Ha pa bra kun ba musim bakui kumba kalong hagabamaning kong bijung menta barbor chinom la chinom amen. Mata ingin kre nak bentaga jingle niam ya gading ingin ya mi ibarok sabar.
yang kam stay mah stay si strong blok nang ne nama tang silap blok breu kan ka mikrofon kam trikam siu bisa stay siang tolak pendiang yang dia Haker tengopa barukon mensit koi kohimen kopera hakane ka janmit ngi udong jong kane ka ding pan ya ka jing kane ka ding kenapa or try kanang one here iway pa iway bangin dup yo ya ka jing shai na ukris Uji sundong kerko ia kane geding bangin dupla banyo ia kajingim batimai bat kumba uji su ulawan ra kajingim batimai lemba kajingia lemba kajingsa jongu lais ngi hapo kajing te ulawan ra hangi ia kajing shai kajing su Badula pinyatil ya barra. Hakane ka por inang wanra ya paru ke jing talon. Angi baro ngila de plai ki po ngila shim ya ka jing rai jongi ban im tumai nang ne shakama. Bad saudong jongene ke ding ngin kular ya jisu rengkat bat me ngiru ngi kloi ban mi pat bat pediang ya ka jingim ka batim. Aba ka perthe baro kawe kala dap daga jingdum. Medang penshnain, bad medang pendimai, bad medang pinting shine, ya ka perte baro kawe kading jong ka bening.
melong ka ding jang ka baning melong ka jing shai jang ka baning ko himan ko para tongin duai hakne kerlit ma ublay upa ublay ukun ublay mensiam bakuin ban kiar halor kane ka ding ban pensle ban pen gandang ban kerku ia kane ka ding namar ujisu ulong kata ka ding kabab pintabe ya ka jingim jangi ibai pa ibai koblay me oba lemba ukun jame mela ai haki ringe ya ka ding janga jing shai jame topen koi ya kane ka ding temai ngeduai bat ai ba da kane ka sngi krau paska en penrem kumda hangi ya ka jingang nur baken jabane bangin poi sha ka jingkamen janga jing shai bam jekut da ke donut ki bakoi bat ki basnul da ukris utrai jangim Amen. ko himan ko para hakane kerlimat inang penkantang ia ka mombati pat inang bu ya baro kidakishin kabalong ka kadak jong ka jimmi pa jong ukris bad ngidon mombati paska banginang kot kerpat ya jisu banang wan kiar halo jongi wana penkantang yangi khatba ngiken mau ia ka jinglong jong ukris halor uni mombati paska ukris menin bad minta kasni ubast bad ubakut u alpha bad omega baro kapor kadhe ka jongu baro kijuk hawu kanlong kaburam bat kabor lemba kajuk baro shi junam amen minta ngibu san diliki simpo ne kidak kaban yang naga binda san diliki jimong jongu jisu ha kaba ulap penim ulap pelai lut ya ka perte peninang duai ha ka donur kadba nam pendai ya kini jimong ya kidak kishin da ki jimong jongu o kibakoi bat kiba kerau burong to ukris utrai unyada yangi bat unri kop yangi amen to ka jing shai jongu kris ubamipat hakaburam
kan bekrat ya ka jingdom na ki donut bat ki jimmut jim berkat jongi Kajing Shayo Kris Kajing Shayo Kris Kajik semuanya ublay. minta bilang
Kajing Shayo Kri Kajik Songoya Ublay To shat kemen, to kin shat kemen, ki paj peneng. To shat kemen, to ki engel ki shakri jang ublay, kin shat kemen. To ka tu roy jang ka jing pening. Kan sawa jam ya ka jing jo pusim bakrau jongi. Tu kemen tu ka kendau kan kemen, kan baka burom ka pendap ya ka pernai da ka jing syai, naus imbam juku jongka. Toki saudong jongka kendau kin kemen, bagi tipya kajingku jongka jing ngau sibat kajing dung. To risa kemen, to kemi balang rukan risa kemen, bala peniping da kalili kaburom jongu. Toka neka ying kentang kan kenyu da kajing kemen, bala pendap da kasur bajang kipai bendri. Utrayun don rengkat bat pi, Rengkat bapiru, token diu ya laki donu. Ngiken tiu ya kisha utrai. Tongin naingu ya utrai, uble jongi. Kasyong obat kadai, kalung shisha kabahog bat kabadai, baragai jingi basirham jongka donut bat mensim, badagai jing syakri basirham jongka surjangi. Banya roya ublay jangi, ubangim yoi, ukpadon botam, badya uji sukris, utrai jangi, ukun jangu, ukun bamarway jangu, ubana kabanta jangi ulasiw yakakuna wadam,
hauk pa bom jukut badak ba play yakas nambarem dor jong uhi ulanyat penkut ya kadak jong kajing long pop jong inamen dai kine ken kilong kijing kawai jong kapas kam hakabalaknya ya ukulang brod basisya marway ubagas nam jong ukapan sle ya kiri syo jeng kang jong kiri ngeng kani kalong kami men basisim melayalam ya ki patemen jongi ki kun Israel naga jing long rau hai jing bad mela penyai lak ya ki lang baga duriau basau klem jigik jan kane kalong kami kabada uri shoting kalabekrat ya kajing dum jong kapong kane kalong kami bawan mentaru hasatlah kepertai kapan ya kelad ya kiriungai kristan naki jing tala pertai Panaka jing dum kapong nakabayalam yaki syaka jing ayem bat pen yaso yaki bat kibaku jongu kani kalong kami habau kris ulat khat yaki narpatok jong kajing yam baru lami pa don burong nakanyamram go jing pelam joga jing sumar jong meyangi go jing sebun ba om latau ban sius pa yom rau bela aiti yala upun go po padon kam sisa jong u adam bala penjotiau daga jing ya bu kris go jing tam sneng basuk kabala penyo kadune unong sius pa ubakrau ubadon buram gomit balakurku shisha kababidor marway bantibya kapor bat kakenta Akabau krisulami panaga nyamra kani kalong kami syapang kabalato kami kan sapernai kum kamenski kabataba kalong kami nakabenta jonga Bad kabadab da kajing kemen Kabor pen kujong kani kami Kabekrat ya kajing baman Kasat kud ya kipom Kapen yobyang ya kajing loy loy haki bala kulon Bad ya kajing kemen Hagi bayam sgausi Hakani kami jong kajing ayay jong me Kuk babakui Top diang yau ne umbati Da kajing terwa basyongkung Kakam jengking Bat jengkik di jengki syakri jong me
kajing kenyajan mir jong kajing yaro kani kajenai nakabalang baku jong mir henrai mentangi tibia kajing yaro yaune urishon uba kading ba mejong kaklang nakabenta kaburom ublay kading ya kepala pia haki peliading babun penban kam juduna kajing syai hakba ailem ya kajing syai jongka namar lap saya ka nagap ting bau balas sedaki ngap kemi bantau ya ujing syai ba koridor kadni komi malakur kusisha haba kie ki jongka peneng kia tebar kito ki jongka kendo ki jong ublay ba ki jong ubreu namar kata kutrai iker padyame ba une umambati yau balapan long ubakun syaka buram ka kereteng jome unyai ne klem dumshu banjop tiaw ya kajing dum jong kane kami top tiang ya hukum kajin terwa iubim badai baun syailang bad kijing syai kabneng tu ai ba en shem daulur stem bagani keteliding kadang men utaulur stem marwe ubom jusem ukrisu kunjong men upa anda wan pai na kima jong kajing yam ulai syat ya kajing syai bajai jai haki benriu badu imbasin syar junom la junom ko para hagane ka por ngirum ya ka binda ba ar jong kane ka jinglenium hadin ka jinglenium jong ka jingshai bad mambati paska bad ngila burom ya ka mambati paska lemba kane ka jimpen pana paska bad mindang inang snab bha ya ka tinu ble na mar kini ki tinu ble ka ba jorong ka ba pule kalong ka jing hikayangi jimpen ken mau yangi kumno ublay ula yid ya ka parthe kumno ublay ur jid karpang ya ke jait benriu Israel kumno ublay ula wanra ya ke jimpenim nagabinda jongi barro kane kalom ka por ka ba karpang tam ngidang ya rengkat badu ublay ubalabu ya ke jingdumu nagabinda jongi ka jimut nagabinda jongi hadu banda poisha ujisu ka ba ya ke barro ka ba ublay ulabu kala urlong hau jisu tongin nga shong menda bad pila ban perlip ya kamambati light no ban ruai jing ruai bad kitogi bakwa ban ruai pila ban pinme ya umbati bad nginsa pinme biang hakapor jimpentimai ya jingkular baptisma bad hakane kapor nginsa skor ya ke jimpule Kajing puli nakakitab Genesis
Kelenong iwe, kedekot iwe ter haduk kelenong kebaar, dekot iwe haduk ar. Ublei ulayu i ki e baro, kiba ula tau, bat kelalong kebabha shibun e. Ha kaba sedang, ublei ula tau ki beneng bat ka kendau. Ka kendau kelalong kaba klemdur bat kaba sudah, bat ka jingdum kelatap klub ya keduriau ba. Bat umun sim ublei ulaki halor ka selajong ki Bat ublei ula ong. Tolong ka jingshai, bat ka jingshai kalalong. Ublei ulayu i ba ka jingshai kalalong ka babha. Kumta ublei ula penyaklat ya ka jingshai na ka jingdum. Ublei ula khot ya ka jingshai ka sengi, bat ya ka jingdum ula khot ka miet. Kumta lawan ka premiet, bat labot ka step shisngi. Bat ublei ula om. Tolong ka sahit beneng hapadeng ki Bat tu kan penklad iki na ki Kumta ublei ula thau ya ka sahit beneng. Bat ula penklad iki ki baladon hapok ka sahit beneng. Na ki ki bahalor ka sahit beneng. Ti kalalong kumta. Ublei ula khot beneng ya ka sahit beneng. Kumta lawan ka premiet, bat labot sa ka step ka sengi ka baar. Bat ublei ula ong. Tu ki hakrum ki beneng. Kini lum lang sijaka. Bat toon pau ka rengkau. Ti kalalong kumta. Ublei ula khot ya kata ka rengkau ka kendau. Bat ya ki ki bayalum lang ula khot ki duriau. Bat ublei ula yu i bakalalong ka babha. Ublei ula om. Tu ka kendau kan penmi ki jentong, ki kenjadieng ki bapenmi sembai. Bat ki dieng so ki bapenmi ki so ki badan sembai. Hala kajat ha ka kendau. Ti kalalong kumta. Ka kendau kala penmi ki jentong, ki kenjadieng ki bapenmi sembai kat kum la kajat. Bat ki dieng so ki badan sembai. Hala kajat. Bat ublei ulayo i bakalalong ka babha. Kumta lawan ka premiet, bat labot sa ka step ka sengi ka balay. Bat ublei ula ong. Tu kindon ki jingshai ha ki sahit beneng. Ki ban penklad ya ka sengi na kamit. Bat ai bikin long ki jingkdawi ayom. Ya ki sengi bat ya ki snem. Bat ai kin long ki jingshai ha ka sahit ki beneng. Banten shan halor ka kendau. Ti kalalong kumta. Bat ublei ula tawi ki arkali ki jingshai ki bakraw. Ka jingshai ka bakham kraw ban sen shar man sengi. Ka jingshai ka bakham ret ban sen shar man miet. Ula taw pat saya ki keluar. Bat ublei ula bo ki ha ka sahit ki beneng. Ban ai jingshai ka kendau. Ban sen shar halor ka sengi bat halor ka miet. Bat ban penklad ya ka jingshai na ka jingdum. Ti ublei ulayo i bakalalong ka babha. Kumta lawan ka premiet, balabot sa ka step ka sengi ka basaw. Bat ublei ula ong. Tu ki kin boy da ki kenjajing tau ki ba Bat tu ki sim kin ya her halor ka kendau, ha ka leng ka sahit ki beneng. Kumta ublei ula tau ki bsen duriau ki bakraw. Bat i kenjaba ba par baro, ki baboy ha ki hala kajat. Bat i kenjasim baro, ki badan tap niang hala kajat. Ti ublei ulayo i bakalalong ka babha. Bat ublei ula kerkuya ki uom. Tunang ka bat tunang roy. Tu pendap iki ha ki duriau. Bat tu ki sim kin nang roy halor ka kendau. Kumta lawan ka premiet, bat labot sa ka step ka sengi ka basan. Bat ublei ula om. Tu ka kendau kan penmi ki jing tau ba hala kajat. Ki jing ri ki kenjaba par bat ki mrat ka kendau hala kajat. Ti kalalong kumta. Bat ublei ula thawi ki mrat ka kendau hala kajat. Bat ki jing ri hala kajat. Bat ki kenjaba par halor kendau hala kajat. Ti ublei ula i bakalalong ka babha. Nang ta ublei ula ong.
Tungin ya thao ya ubriyo hakadur jangi. Hakajing ya seriem yangi. Bat ai kin long kan rat halor ki dok ha kadur yau. Bat halor ki sim kasun. Halor ki jingri. Bat halor ka kandau baro. Bat halor ki kenja bapar baro ki bapar halor ka kandau. Kumta ublei ula thao ya ubriyo hakadur jong uhi. Hakadur ublei ken ula thao ya u. Shinrang bat kentei ula thao ya ki. Bat ublei ula kerku ya ki. Bat ublei ula ong haki. Tu nang kha bat nang roy. Tu pendap ya ka kandau bat tu pendem ya ka. Bat tu long kenrat halor ki dok kha kadur yau. Bat halor ki sim kasun. Bat halor ki kenja ba im baki halor ka kandau. Bat ublei ula ong. Hakmi nga ai hapi yu kenja dieng baro. Bapen mi sembai kat badan hasla kandau baro kowe. Bat yu kenja dieng baro badan sembai ha usok jong u. Pin sepelong jeng bam yaki. Haki merat baro ka kandau. Haki sim baro ki bahasun. Haki kenja bapar baro halor ka kandau. Bat haki badan jeng im baro lin. Ngala ai ukun jadi yang jerngam baro banlong jeng bam. Ti kalalong kumta. Ti ublei ulayu i eki baro ba ula thau. Bat dashisha baro kalalong kababha shibon e. Kumta lawan ke premier balabut sa step kasngi kabahan riu. Kumta la pendep na dong sedong yaki beneng bat ka kandau. Bat iki jat ben riu baro. Ti hakasngi kabahan nyaw. Ublei ula pendep ya la kakam. Ba ula le bat ula syong that hakasngi kabahan nyaw nakikam baro ba ula le. Kaktien jong utrai. Nakasam shis pa sao, kanambar news pa kandai pusau, news pa kandai pusau. Ngin ruai ka antifon ka baningkong, kidikot pade ngin ruai ka baningkong ka baar, balai ka basan, kat ar, shipo kat ar, kat lai kat sau kat san, ar pu ar hadu ar pusau, nang talai puwei hadu lai pusan. Nakit natin
Lăng ya ki jin reading so you bring me I bin me you ku bak wan ka ba bin kmen do du bring Shu mi kas ni ki pet shak lau kiri hala ki grem Umi ubriu shala jintre hadu premi Atrai kat nu pau jai ki kam jong ka jin sta jong mi Kendau kadap nyada kas pa jin tau jong mi Jing krau utrai kan pau chu nom haki jin tau jong u Nan waya ro you blay kat badal sa jin sim Jing wai jong nga kan pen snow pa you try jing men jong nga Sim jong nga nan yai ker ku you try ken ra Pa men sim jong me ko try Benteng maya ka pertai Tongin niya duway. Nga ba yan? Koblay uba donbor baro uba im junom. Me uba pala haka saindur. Jongi kam jome baro. To ay ba kitu ya kiba melasis pa kinsngoto. Ba laka long ka bakarao ka jingtao ia ka partay ha ka bastang ka ba kam krao ka deba ha ka ya ka ba kaddu lakinia ya ujinkinia paska jongi uji sukris uba im barsensha junom la junom Amen. Kajing pule ke Baar. Kajing pule na ke kitab Exodus. Kalenong ke bakat saw, kot ke bakat san, ter, pat kalenong ke bakat san, kot ke panengkong. Ha kito gisngi, utrai lo kren hau Moses, balai pia perta syanga, hukum ya kipaj Israel, pakinyaj la kayaj syakmat. Tura syacrong yo dingdu jongpi, batu kener ya la kakti halor keduriau, batu pia ya ka arliang. Kenang bagi paj Israel kinyaj kinyoyaj halor kakendau kebarkiang lengba keduriau. Ngan penduki kaj ya kinong Egypt, pakin bud sia ya ki nadin, padhangta ngan sayo burom halor uparo bad baro ki pa jong u ki kalitma jong u bad kinong syong kulai jong u kumta kinong Egypt kin sate bangalong utrai habangalayo burom halor uparo halor ki kalitma jong u bad halor kinong syong kulai jong u Teu angel jong blay ubajuya jakmat kipaj ba Israel ulak la jaka padula lej sedin jengki
Bad urishot lo ulakla jaka nakmat jongki, bad ulayeng sheden jongki. Uyeng hapdeng kipaj Egypt, bad kipaj Israel. Bad ladon ulo bad kajingdom, bad kamit kalalek, klem dadon bayatur sejan jengno baro shimit. Moses te ulak kener yalakakti halor keduriau. Utrai pad ulakniat sheden ya keduriau, dakal mingi kabajur baro shimit. Bad ulapenlong ya keduriau ka kendeur kiang, balapia arliang ya ki Te kipaj Israel kilalai sepedeng keduriau halor ka kendeu ka barkiang, ki pad kilayeng, kum ka kendro ya ki syakamon, bad syakadiang jongki. Kinong Egypt kilabe ya ki naden, bad kilabot ya ki sepedeng keduriau, baro ki kulai uparo, ki kalitma jong bad kinong syong kulai jong Te ha kajing apmen step, utrai na urishot ding, bad urishot lo, ulape ya kipaj Egypt, bad ulapen kulmar ya kipaj Egypt, da kaba pensakot ya ki, shalentem ki kalitma, hado bakim la ya syu. Kumta kinong Egypt kilaya ong. Yangin pedno nakmat ki Israel, na bau trayu ale na kabanta jengki persyak ki Egypt. Te utrai ulaong hau Moses, tu kener yala kakti halor keduriau, kenang ba keduriau kanyot telep ya kinong Egypt, ya ki kalitma jengki, bad ya kinong syong kulai. Kumtau Moses ulak kener yala kakti, halor keduriau, bad keduriau kalatu syala kejaka endamen step. Bad kinong Egypt kilaheria bej syaka, bad utrai ula kendat ya kinong Egypt hapedeng keduriau. Ki kilawan pai, bad kila telep ya ki kalitma, ya kinong syong kulai, bad ya ki pajang uparo, ki balabod ya ki syaduriau. Watang uwe na kiro syemlait. Henry kipaj Israel kilayaj haka kendeu kabarkiang lengba keduriau. Ki kiyeng kum kakenro yaki syakamon bad syakadiang jongki. Kum tau trai ula pelaj yaki Israel haka takasngi naka keti jongki nong Egypt. Bad ki Israel kilayoi yaki nong Egypt baki tiap haro duriau. Te ki Israel kilayoi ya kakampela bau trai ulale persyak kinong Egypt. Hangta kipajba kila syepteng yau trai, kila ngek hau trai, bad hau syakri jeng Moses. Te Moses bad kipaj Israel kila ruai kene kecing ruai hau trai ki ong. Ngan ruai yau trai namar ba ula job don burom, yau kulai badu nong syong kulai ula bread hapo duriau. Kaktin jong trai Ngin shim kajing ruai kenambar nrius pa arpo. Nrius pa arpo. Yangin yarwa you dragon ra, ya ubadon bor bakra.
yutrai kinra ya ubadan bor bakra kajing jeliu ka nguya ki nam jlang kum umau me pensa prep nong shut atrai ka bor jong mi kapau ba men wan lam men tung ya ni ulum kaing jong mi cha ba men wan shong du bat kum ba met mu ban kren ya ngin ya wa yu trai ken ra ya u ba don bor bakra to ngin nia duwai ko blei me uba ki kampala jo me na men barim ki dang teng shine sa ha ki kamat jongi menda namar ya kata kabam mela ai ha kawe ka jait bendriu khabala pelai di ki na ka jing ban bain us emparo da ka bor jangakti kamon jame menda medang le yaka naga benda ka jimpenim yaka jait bendriu lemba ka jong ka jingka arsin to ai ba ki briu barro ha ka prote kinla banlong ki kun jongo Abraham but kin jam shaka buram jongi pait Israel da u kriso trai jongim Kajing pule na kitab Isaya kalanong kabasan posan kadkot iway hado kadway utray uong kumne hey jar ubas liang tawan shabadon ki bat uta ubam don pisa ale to thet bat to bam ale to thet ya kawain bat kadot klem pisa bat klem dasiu balay pipinlot ksan ya ke pisa jongpi ha ka ka bomlong jin bam bat ya ka centrai shitom jong pi na ka benta kata ka bom penhun sha skor bha yanga bat to bam ya ka ka babha bat to penhun ya lade ha ka jin bam ka basingam pensha ya la ka skor bat to wan sanga to ngap ba ka mensiam jong pi kan dup im bat ngan yate bat pi kacutang kabane junom namar kacing eat isne kabas kem jonga yau David hakmi ngala penlong ya usaki hagi jaj benrio unong yalam bat unong hukum na kabenta ki jaj benrio hakmi pin sawer ki jaj benrio kiba pim ito bat ki jaj benrio kibom shamla ito yapi kinwan bran shapi nakadaw jong utray ublay jong pi bat uba khoi ki Israel naba ula kentiu buram yapi to wat ya utray kat ba dang la ban sham ya to khot ya kat ba udang don hajan to uriu dakai un ino yala karukom im bat uriu bom hok yala kacing perkat to unwan paino shautrai pat undup isne ya pat sha ublei jongi naba un samap karhai naba kicing perkat jonga kimdei kicing perkat jongpi lemne kilenti jongpi kilong kilenti jonga uong utrai namar kumba kibeneng kilong kam halor pan ya kakendau kumtaru kilenti jonga kilong kam halor pan ya kilenti jongpi bat kicing perkat jonga kilong kam halor pan ya kicing perkat jongpi namar kumba uslap pat kayor kinwan hiya nabaneng pat kimlek pai shu shata henry kipin sngem ya kakendau
kita penlong pakan sei pat penteleng kanang ban ai sembai hau unong bet pat ya ukpu hau unong bam kumta kanlong kaketien jonga kabami nakasentur jonga kan omwan pai thali jonga Henry kan pendap ya kata kabanga tumu bat kan ne ya kata kabanga lamang ya kaban ne kaketien jong utrai ngin shim ka nambar jing ruai nrius pa laipo ngin ruai ka antifon ngin penbut deki dekot baro nang ta pade ngin sapai biang sya ka antifon To nginia duwai. Koble badan bor baro by im junom ko jingkermen bamarwe jangga partei me uba ha ka jingelap janginungya tulupa jame melapen bana ia ki jingmaya jangkane ka juk kabamenda tos ngausene ban penro ia ki jingang nut ki pai jame nama deitang da ka jing prasad men siam jame baki bangit kin roy ha kano ka hok da u kris utrai jangim Kajing pulih basau, kajing pulih nak kitab Eskial nung lupa. Kaktin jong trai kala keren hanga. Kokun ubreu, menbagi Israel kadang song hakari la jong kila pentingit ya ka da korukom berkorukom le jongki. Kumta ngalathe haki ya kajing bitar jonga. Namar kasnam baki la play hakiri. Namar ki blay thau daki ba kila pentingit ya ka. Ngalapen sapret yaki hapreng ki jaj benreu bat kilapen bat la chak pen sapra hakaleng kiri katkum korukom jongki bar ki kam jongki ngalapen rem yaki henrei haba kila lej syaki jaj benreu kat syaba ki lej kila penjak borom ya kerteng bakhui jonga hadu baki breu ki yaong syapang jongki kini kilong Kibriu jong utrai henrei kila dai ban mi no
nakari jong u henrei ngas ngau khuslai nakabanta kari jong u kakarteng bakuj jonga yakabaki Israel kala penjak burom hapreng ki jaj benreu kat sabaki lek te kumta toong haki Israel kumne uong utrai ublai kata kabangale kamlong nakabanta jongpi go Israel henrei nakabanta kakarteng bakuj jonga yakaba pila penjak burom hapreng ki jaj benreu kat sabaki lek dengan sapengsan yaka jing berkemsan yaka jingkui jong kakerteng bakrau jonga yakaba la penjak burom hapreng ki jaj benreu bad yakaba pi la penjak burom hapreng jongki bad ki jaj benreu kin satip pengalong utrai uong utrai ublei haba da pi hi ngapen kesan yaka jingkui jonga hakmat jongki naba ngan sasim yapi nak jaj benreu bat ngan lumlang yapi nabaro kiri bat ngan yalam yapi syakari jongpi hi ngan sasenrej yapi daka bakuj bat pin sakuj nabaro ki jingbom kuj jongpi bat nabaro ki blei thau jongpi ngan sapen kuj yapi kadonut ke bat thamai ngan saai hapi bat kamen sim ke bat thamai ngan sa thep hapi Pangan saweng no nakamet jongpi ya kadonut mau pangan sa ai hapi ta kadonut breu ngan sa thep hapi ta kamen sim jonga hapi pangan sa pej bapin rakhe ya ka an jonga patpin pikir pan sumar ya hukum jonga pin sa shong hakari ka banga la ai haki patemen jongpi patpin long ki pai jonga pangan long uplei jongpi kaktien jong utrai Ngin shim kasam kabasau puar kanambar nyauspa arpulai. Nyauspa arpulai. Ngin ruai hadu gedkot kebasan.
ngau si haba kan mau kum no ngaju ya lam kibri ban le shayin kentang jong mi hap leng kak men karwai pat ba ya mitrai kat nungas lang na nungan wan bayat ngan yoi ya mitrai markma lanungan wan bat ngan yoi yami mensim jong na bale padyaw kermen huble utray jong nan yoban wayaro ya ublay unong pelin jong ya mitray kanungas lian nanungan wan bangan yoi Yami putray markma lanungan wan badngan yoi yami To nginia duwai. Koblei me uba ha ki jingto jongki arti ligi jutang me hikayangi kumno ban penmenda ya ka jingmaya paska. To ai bangin la ban sotu ya ka jingi sene jamme bakumda na ka jingio pediang ya ki jingai jongkane kamit en pinskem ya ka jingkar manjongi ban yo ya ki jingai ke ban dangwan da ukris utrai jangim. Amen. Ko himan ko param ka jinglong jangane ka jinglenium ka stang ban kala minta hagane ka por daga jingamen ngin ruwai ya ka jingruwai burom banginang ai burom ya ublay upau kun badumen siem bakoin naga binta ka jimpenim ha ka partay bahagane ka por kat banginang ruwai en sotir ya ka baje en sapin me ya ka light bad nginang ruwai daga jingamen. Baro padang kamon, Papa,
to nginia duwai ngin bu ya ke jing tumu jong ibaro ha kene ke jing leniam kabakuit kabakentang tam ha kabang ipediang ya ujisu balam mipat ne kibaya ba kabor jong ujisu kanang wan hiar halo jongi kandup penting shine ya ka donut ya ka mensiam ya ka jingim jongi baro kawai nginangai ti ya ke jimpang ya ke jing shitom jongi ya ke jingang nut babun jai bangin dup stang temai ya ke jingim jongi koblei me uba pelong ya kane kamit bakuitam bakan taba da kaburam jangga jimmi pa tu trai tapin ki ha kabalang jame ya ka mensiam jinglong kon kramba yenda la pende mai ha ka met bat ka mensiam ngilla banai hame ka jing shakri kabanila da utrai jang yuji sukri sukun jame uba imbat sensha rengkat bat me ha ka jingelang kawai jang mensiam bakuin ublei junom la junom Amen. Kajing pule na kasiti Paulus bakun Saki Kristan harum. Kalanong bandreu kad khot lai hadu khatwei. Ukris yau bala mepan na kajing yam on om yap syu. Ko para yangi baro ki bala pen baptis hau Kris Jesu la pen baptis sya kajing yam jengu. Namar kata da ka baptisma la tep lang yangi batu sya ka jingyam bakumta kumbala pin mipat yau Kris na ka jingyam da ka buram ukpa ngiro ngindup yan ha ka jing thamai jong ka jing im naba la dala pin ya so lang yangi batu ha ka jingyam bakum ka jong u te da shisha en pin ya so lang yangi batu ha ka jing mipat bakum ka jong u ngitip baya ubreu barim jongi lasa nar pnalang bat u knang ban pendo no ya kamet bapam bat bengin om sya te mrau syu ha kapam na baya uta ubalayam lapelai na kapam te lada ngilayap lang bat u Kris ngingej bangin sa imro rengkat bat u na bangitip ba u Kris ya ubala pin mipat na kajingyam en om yap syu kajingyam kamdan bor syu halor jang u kajingyam kaba ulayam kalong kajingyap do ya kapam batang sisin yam henrei kajingim bau im kalong kajingim ha ublei kumta pidei banyau yalade kibala yap do ya kapam henrei kiba im ha ublei ha Kris Jesu kaktin jong utrai Nhìn yeng nhìn shim kana bar jingruai ke bakandai paulai kendai paulai Alleluia, Alleluia, Jesu Kristu labiba. Ula job ya kajing ya, ya ukun lang brot pasca, Kristan ya roh ay mujingnya. Sukun lang bro
shaya ula chok thiao ya ka jing ya Alleluia Alleluia Jesu Christu la mi pa ula chok ya ka jing ya Ayu passion halung jingtep sudah ngalayoi putra Yesu ulat yaya hakaburong ulamipan Alleluia Alleluia Jesu Christu lamipan ula job ya kajingya jan sadang ngalayoi angel argut bayang sakit Kristu jingker menjongna ulami patken hoi risa syagalili ulai shua Alleluia Alleluia Jesu Kristu lami pat ula jom ya kajing ya na jing teku Kristisha ula kiin ngingen iplan burong ya miko sim jing jo ya ikan ratu Mariada Isnei benriu bamisius ba Alleluia Alleluia Jesu Kristu lamipan ula job ya kajing ya Utrai undon rengka bat pim. Ringkat berbiru Kajing puli na ka gospel bakuit kat kum Markus. ka burong hami kudra. Yenda lala ka Sabat, ka Maria Magdalena, bat ka Maria ka kami o Jacob, bat ka Salome, kilati ki jingsle yubi, knamba, kindup yo late bat pensle ya ujisu. Badang step rengap, hagas ngining kong janggat tayo, Maria mi kasngi, kila leisha jingtep. Bat kila ya ong para maki, manokein, ban pentelun ya umau, naga benda jongi, naga jingkang jingtep. Haba kila ya pet, kila yo i, ba ya umau lala pentelun, bat ula long umau ubahe shibun. Yenda kila rung ha jingtep, kila yo i ya usamla, ubasyong hakamon. Ubalariam daka sopti jingsur bali, bat kila ting hair. Te ula ong haki, worship ting, pia wad ya ujisu na Nazareth, ya ubalasa narpana, ula mipat. Umdon hangni, hapet,
ya ka jaka ha kaba kilabu yawu Henry kile ya tu ha ki sinran jongu but how Petrus ba ula late hashua jompi shagalilia pinyo i ya uhangda kumba ula yatu yapi ka gospel jong utrai Kajingiro yemi ku Kris. ko himen ko para bait ha utrai Jesus Christ nga ai ku ble paska basuk bad bakumen ya pi baro pilaban pai shaki himen ki pararu pilaban ai ku ble paska basuk kane kalongga mit kabala kerku kabadam daga jingkumen namar ngidang puson syapanga jingsha shitom jongu Kris bad ngila puson janai lemba ke jimpule ya ka jingsha shitom syapang ujizu bad ngila yusngun hau hakas ngi utrais latlai bad ngi todim bakoin syapanga jingsha shitom jongu Jesus Kris But ngidang penkre nagabinta kaneka por lempa kinigi jimpuson baro. Namar ujisu penkre yalade lempa ka jingsha shitom lempa ka jingsha yap kenamba undup laban job ya ka jingiap. Ula shaya ki bruyo ban leben yawu ula shaya ki bruyo ban peniap yawu kenamba ulaban peni ya ka bor jongo bale ha ka partei bad kasngi jingmi pa jongo Kris kalong ka jimpeni bor jong ka beneng bad kalong ro ka jimperta jong ka beneng sha ka partei ba omdon kano ka bor kabala ban kanglad ya wunom penim ban sensyar ya ka partei ka jingmi pa jongu Kris kalong ka jingi kaya ka perte kamla ban kang ya ujisu ka perte kamla ban pintut ya ujisu ka perte kamla ban peniap ya uble ko himmen ko para ngiyusngo na kini ki jimpule baro kumno uble ula penkare ya ka perte bakandup laban pediyang ya unom penim bad kaperte kalayai lemba ke jingjin jar ka babon jai henry uble ula don ka saindur uble udon ka jingid bad uble ula bu jingmut nagabinda jongi baro ba lemba ukun jongu ngi baro ngin salongi balai loid But ngiyusngo nakini ki jimpule baro kaba sautili kabangilas ngap na ka jutang barim kumno kaburom jongo ble kala penpau hangi kaburom jongo ble kala tingshain ha ka perte haba ula peni ya ka bor ka itiar ha ki paid Israel bad ya ka jimpeni burom bakrao jongo ble kala urlok lemba ka jingwan hiar jongo Jesu balong ka jingshai jonga perte habau Jesu long ngalong ka jingshai jonga perte kata ka jingshai kala tingshain halor kinompop haba kata ka jingshai kala tingshain halor kinompop kila light lloyd but kinompop kila yo jinkerman kinompop kila yo jingid kinompop kila stang ban yo i yaka beneng manga ban mapi ngilong kita kinompop badang peit badang up yaka nega jingshai man kasngi but ka jingmi pa jongu Kris kalong ka jimpen bana jong ka jingwan jong ka jingshai temai ha ka neka perte ngiyusngo ha ka neka gospel jongu Markus kumno lai ngut ki kinde kila apchi up banda kut iya kasngi sabat namar ngitip
kasngi sabat kalastang nado Henry bajes ni toding bad kaladeban kut haka Henry baje janmit sngi saijain Henry habala kut ya ka sabat kalalong ka mit Henry ki kinde kim nushu ban mi haka mit keladon ka jingvit haki kiladon ka jingtrang haka donu jonghi kine ki laing ngut ki kinde Salomi but kami jongu Jacob but ka Maria Magdalena kila pen kare lupa yaka jingiubi kila kwa ban kelan yaka met jongu Chris Kekwa ban pensle ya ka med jongu Chris da kini ki jingiubi kaba kila tid kila kwa ban burom ya ka met yap jongu Jesu namar bale ha ka poru Jesu la yap kila tep kirki ya Jesu yanda kila penhiar ya ka med jongu Jesu namar kalalong kalajan ka sabat namar ha ka sabat kimlong shu ban tre Tekila pinker ki ban tep ya ka metiap jongu Chris bad nangta kilastang ban duwai hakas ngi sabat na du Henry baja janmit ngi toding bad kim shimlayo lad ban pensle ya ka met jongu Chris kumba ki ju kile nagata daw kini ki kinde kila tirlupa kila bu ya ka jingyubi ban pensle ya ka met Kila don ke jingvit kadba ke perkat habangi le shau Jesu kalalong ka badum ngidon kaman ab hadu ka tayo baningkong but kila ab shi ab lese kim padiyoti abaroshimit nadu ka por lakut ka sabat Henry baje baroshimit pilaban mudur kini ki laingut ki kinde kidangle ayu kim laban yotia Namar ka jingid jongki kalalong ka bapalat ka jingtrang jongki kalalong ka bapalat bad kata ka jingtrang jongki ban poisha ka jingtep jongu Jesus Christ kala pindu ya ka jingsam tia jongki baro kumbalong mangi menda ka jingkwa jongi ban shimmenda ha kane ka mas peit mit paska kala pelong yangi ban rai banum tiashu minda lese long ngilong gibru batia kam koloi henry minda kas ngila rai nginum kwa ban tia koloi namar ngi kwa ban shimminda kum kata ka kende ka jingtrang jongi habangi don ka jingid ka vengno ya baro jait ki jingvit nakama jongi ladang im don jingid ha ka donu jongi ladang im don kata ke jingid ba shirhem ha ka donu jongi wat yaki daw barit ka khangla diangi henry ladang i don ka jingid how Jesu wat yaki daw ba hetamru kan kino nakama jongi kan mino nakama jongi ngilaban vengno yaki maukang nakama jongi ladang i don ka jingid ka bakrao ko himmen ko para naga pinda jongi ki kristan ngide bandon ka jingid kabalaban vengno yaki maukang nakamat ka jingkang jong ka jingtep dena marbang imdon jingid bun sin ngi shong hakamat mau barit bad ngi ong ngamla bun sin ngi ong ngating bun sin ngi ong ngas ngutolod palad hakamatu mau barit bun sin ngi shong ngi ap shi ap namar ngiting ngi kusalai henry kine ki kinde pad kidang ap shi ap bakan dup shai kindiat bakilaban yammi kloy na kiying bakilaban maresha ka jingtep kane kalong ka jinglong jong ki kristan babha kane kalong ka jinglong jong ki sinran babha ki sinran baba jong o Chris kin apshi ap haddu bandayo ya kalat kalendi ban peni ya ka bor ya ka jingid minda bon ki kristan ha kane ka juk ka bam minda kim don shu kane ka jingshir hem bon ki kristan ha kane ka juk ka bam minda
kila tolot palat, kiotia palat, but kim don shu ya kano ka jingkwa, kamda me kikun samla rukaju, buna pedeng jompi pilong kikun samla. Namar pilong kam klein te pila ino ikimi ki pa haying but pila wan ban shimmenda ha kane kaha sngi burom pet mit paska but kane ka jingtrang jompi kade ban roi shu ha po jompi kum kine ki kine ki lai ngot ki kinde manobala ong ya ki balle ya kane ka kam om don mano bakendu hato ki rambalindo kila ong ko salomi ko Maria Magdalena, ko Maria, pideban late minste prangap ban late pensle ya kamet yap chungu Jisu hatodon mano bala bataya ki om don mano bataya ki Henry kane kadeka jingis bun jangki kane kadeka jingrai kabamina ka donud badap da ka jingidu Kris habang don kane ka jingid om don kam mano ban batay hangi kilate what kilate money om don kam kan mi ka jingsle jong ka donud kan pelong yangi banang wad ya utray teminda nagabinda kini ki kinde ka jingdum kalong ka block ka jingdum kalong ka jingkang ladya ki banle sya ka jingdeb Jisu Henry haba stang ban pongaya ka kejasngi dang step perngap kila mare kila raya ke jingsle ya ke jingibi ban pensle kila don tangkawai ka jingdomo na kama jangki ngikwa ban pensle ya Jisu ngikwa ban te burom ya Jisu na maru Jisu shimla yo ya ka burom haba ulayab ngihaban pindon burom ya Jisu katba udang ngim shimla laban pindon burom henrem minda ngila raikod ngin pensle be ya ka meti abu Jisu bad kila mare henre kakama jangki minda kila don ka jinge kabaar ka jinge banding kong baar kalong sabat nanda ya ka jingdum ka balay kalong yaw mau kang bahe kabba kidang marehal hindi kila ya keren para maki ngiki kinde batolot nginle kumno habang ipoy siya ka jingtab ngin shu yan kai hangdo om don lese mano ban yarab yangi ladangi kirli yaki sipai kinam syayangi tingin lekum no kila yakusalai kat baki dang mare henre kata ke jingku salai kim shimla pinsuki ya ka jing mare jongki kila yai mare habaki sautu ki don jinge hakama jongiru kila yai mare bad haba kila poi sha ka jingkang jong ka jingtep kila lap kilas ngaulingo kilas ngau pela bale yakabangi perkat om don shu hakamat ka jingkang jong ka jingtem ki mau kang bahe om don shu hakamat ka jingkang jong ka jingtem manobala kindriya lupa nagavinda jongki ya uni umau kang kilas ngulingo kila yapet para maki nangda ka jingker ki jongki ya ka jingtrang jongki kala ai bor shushu yaki ban tur shapo ban rum shapo ban peit ya kameti apu Jisu enre kila lap ayu kila lap ya ka jingte patli kila lap baka meti apu Jisu am don shu kabamut kim shimla yolad ban pensele ya ka meti ap jongu Kris shua bakin poi ka meti ap Jisu la ka ja bad kila kusalai ka jingir jongi khayalam yaki sha ka jing kusalai minda ka jing so si minda ladangin jindalawan ha kamit lese ngila ban pensale henre ngila slem palat namar ka jing suki jongki ka jing ting jongi hakamit kala pensalam yangi ban poi biang ka por ha ka jing te namar ka ne ka daw
ngim shim lalio ban pensale ya ka met yap jongu Chris Henry ka jing sausi jongki ki jing ko salai jongki kala jashi sandon haba kila yusngo ya ka sur basawa nakata ka jingte kasur ka basawa nakata ka jingte kalong ka sur jongu angel hapadeng ki jing sausi katbangi yang kai hakamat ka jingte katbangi dang yang hap yam hakamat ka jingte katbangi dang kuzlai haka jingte kansa poi haka sur hangi kokon wat kusalai ya ubapi wat ulami pad ya ubapi wat ulami pad Yau bapi wad ban pensele ulami pat. Om don kam shu yaka jim pensele jumpi. Om don kam shu yaka jingyubi. Ukala longa jingyubi marwe. Banang ne shakamat kaksha bapi le pin bena yakane ka kubor kalong ujisu ulami pat nakibayap. Kane kalong ka jingyubi kabadeben priang keleng kadeben stang nadu na Galilea badu Jesu ong haki angel ula leshua yaki apostol sha Galilea namar bale Galilea shuaban yap Jesu la ong yaki apostol kintangon yawu nong sharai ba kilambrot kin sapret keleng Henry ngan saya kendu yapi Galilea shuaban yap uji sula ong yaki apostol bangan ya kendu yapi sya Galilea minda sashasin ya kaju kata ke kubor kalawan syaki apostol lemba u angel bala raya ke kubor dakine laingut ki kinde uji sula mipan uji som don shuha ke jingte badula ong lemba u angel piki apostol nadu Petrus leisha Galilea uji su udang ap yepi ban yakendu yapi ka Galilea namar Galilea kalonga jaka uji su ulastang yaka ministry badun stang biang nangdo om deshu ujisu yaubala kinong Nazareth kila kendai om deshu ujisu ubala yam halor kabarnong badu korasin ujisu layam kordit yapaka korasin kordit yapaka Bethsaida kordit yapaka kabarnong ladangan jindala yap yakane ka kubo shake sidon kin jindala kala kabamod Bad mindau Jesu ong wansya Galilea nakaju ki beribala kendai tianga ngan stang biyang ya ka ministry batimai ujisu ubalami pat na kibaya kane kalongga kubor kabangi deben raha ka jingim jongi kane kalongga kubor kaban sa pindimai ya ka jingim jongi bad kine ki kinde kilakamen kilanget ya yauta u angel ubala riamli ubala ong ya kene ka kubo kim shimla artatin kindiya turu kilanget ha kita ki por bamdon kino ki jingjia kumne kilanget haba uni u angel ubala riam bali ula ong ya kine ki kinde ya utabi wan ya ujisu Nazareth ula mipa na kibaya kasuk yang iban ngit minda namar ngipule Bible Henry na gabinda kata ki kinde kane ka kubor kalong ka ba eban ngit namar kimpa dios ngo minnoru kum kini ki jingjia syapang ki jingmi pa jong ki beriu na ki baya but kane ka de ka sining kong ki yos ngo kum kane ka kubor uble ula penmi pat yawu Bad watlada haba watlada wangel ula hikai kumne kini ki kinde kilanget kila kongo bat kilan mare syaki apostol kawairu kabangi deben yoi hangne ka haka kubor jong ka jimmi pat ujisu shimla klet ban keren ya ka kerteng jong ujisu kile ong ya ki senran jonga
badu Petrus ka kerteng jongu Petrus u Jesu shimla kalet namar ulong uba kongsan primacy u Petrus ulong uba kongsan what hadin ka jimmi pad u Jesu udang penskem ya ka kerteng jongu Petrus ban hikai yangi ke kubur jong ka jimmi pad deben priang lemba u Petrus ban apo ka jingalam jongu Petrus habangis auto ia ka jingkordor jong ka balang Katolik jingkordor jong upaba koi ia ka kubor baningkong ka bau Jesu ulabu haki angel kalong ong ya u Petrus bat ki sinran bangan ia kendu ia pi Galilea bat ka kubor jong ka jimmi pad deben penbriang hapo ka jingalam jong u Petrus kumbalong mangimenda hapo ka jingalam jong upaba koi deben penbriang ya ka kubor jong ka jimmi pad deben penbriang ya ka kubor jong ka gospel deben peniad ya ka jinga jong ka balang hapo ka jingalam jong u Petrus dena kata ka daw ko himmen ko para mangikikon hadumenda ngi kongo ngi buram bad ka jimpeniad jong upabakoi balong uklidu jong ka balang u Jesu shimla pinduna kindiya turu nakata ka ba ula pinskem lemba ka jingay bor ya u Petrus ladang ipet syapanga jingmi pa jong u Chris kibriyo ki ba artatin lese don kibriyo ki ba ang u Jesu ulong u prophet suda de u kunu ble hakini ki por kadbanga dangay jingikai haka YouTube haka video man ka por don way ubrio bawanong balepi ki kristan pi maneya u Jesu umde uble para boruan man ka por nga delete ya ka comment jomu namar une ubrio ngesatia ya u Jesu balong uble judon jingait namar ngak nges kem nga perkat lese ulaban long uburiyo jong ka jutang barim deshu uburiyo jong ka jutang batimay uburiyo jong ka jutang barim kimlaban pediang ya Jesu namar ka jinge jong ki kalakut hau Yahweh but ka jimmane jong kiru kalakut ha kasngi sai jai sabat ha kasngi kaba hinyu jong ka tayo kasngi kaba kadu jong ka tayo kalong ayu sngi sai jain but kalong kasngi uble ula shongtai bad ula pelong ka sngi kaba koi henry u Jesu padu lele kumno u Jesu ukono bale ula jit yaka sngi baningong jong ka tayo haba ubele u Yahweh ulabu yaka sngi kadu jong ka tayo kalong sngi sai jain man mane ubele lemba ka jimmi pa jong u Chris da ka jimmen jur jong ubele upa ula jiban mi pat haka sngi ayu haka sngi baningkong jong ka tayo kasngi baningkong jong ka tayo kalong sngi utray sngi kadu jong ka tayo kalong sngi sai jai tinagataga daw ko himmen ko para lemba ka jingmi pa jong u Chris kasabat la kendria na kasngi sai jai siya kasngi baningkong jong ka tayo ba nakabinda jong ibaro kasngi kuit kalong sngi utray deshu sngi sai jai kapor jong ka sabat kalakut kapor jong ka jimmi pa du Jesu kalastang lemba une ulong uso jong ka jimmi pa jong u Chris u Jesu ula kendria sngi ka jimmi jong ka jimmi pa uso jong ka jimmi pa kalong u Jesu ula kendria ula penkendria ya ka sngi badon ki brio kekeli kumno ka sngi kabalay namar kasngi kabalay namar bale kasabat badka kapaska badka jinkawai mit kalastang nadu sngi pale janmit
kabakut sngi toding janmit Henry baje kalalong shisngi nangda nakas ngi toding Henry baje hadu sngi sai jain Henry baje janmit kakelalong sngi baar nangda sngi sai jain Henry baje hadu sngi ubale kalalong sngi balai badena kene ka daw ngi ong ujisu ulamipat hakas ngi kabalai namar kajingkawai mid kalastang Henry baje janmit ujisu layap lai baje janmit bad nangta kasabat kalastang Henry baje hadu Henry baje jangas ngi sai jain kalalong lai sngi Nagataga daw ko himmen ko para nagabinda kibriyo ba kirli buon jait ki jingkirli ni haban nang ban batay ukris unong penim jonga ulamipat ha kasngi ning kong jonga tayo badena kataka daw ni buram bad ngi lekoy yakas ngi utray namaru Jesu ulapin gandang yakas ngi utray nangda haka shitti banyingong jongo Paulus bakoy she Corinth ka bakatsan saw bad Henryo saw san Henryo ngipule shapanga jimbatay jonga jimmi pas ashasin dawo Paulus bakoy u Paulus bakoy duong habaw Jesu lami pan na kibayap ulayakendo ningkong yawo Petrus ulayakendo ningkong yawo Petrus ulayakaren bado Petrus Bad nangda kakatinu bale kayay bateng u Paulus bakuy hi uong hadin kane u Jesu ula peniyalade shaki sans pangut ki beriyo ha Jerusalem bad Galilea kila yoyi markumat ya u Jesu balami pat don ki jait niyam ki ong u Jesu ulam prophet bad shimlayap ya ki apostol jongo kila raya kametiap kumba ki ju kila ipisa ya ki sipai ban ong kumne ki apostol kila wan rano ka kila wan permit kila raya kametiap uji sum shimlamipat don roki veipat ki jait niyam ki ong uji su shimlayap ulam prophet sudah bad ki apostol kila raya kametiap Henry u Paulus bakoid u to haka shitti jongo ba sans pangot ki beriyo kilayo iyaw Jesu balamipat hadin ka jimipat nangda kadba udang to kataka shitti ulaong napadeng jong gini ki sans pangot katto kadnongut ki yap Henry kambun ngut ki dangim kambun ngut kidang im hakapor u Paulus bakut uto ya ka shitti shaki korin shitti baningkong bad kabamod ya kane ka jimbatay shapanga jimmipat kamde ka kana puriskam kumba ambon ke beriyo Henry kane kalonga kana shapanga jingshisha kane kalonga kanatang kane kalonga history kabalajia but kalam mina ke shindur jongi beriyo lese u Paulus bakudru ulas ngap na ke beriyo nang daw Paulus bakuduong hapadeng kine ki sanspangod baro ngade mga ubakado banyakendo ya u Jesu balamipat utau bala to ya ka shitti shaki korinduong ngamarweru ngalayo ya kalan banyakendo markamad ya u Jesu kata ka jingya kendo markamad bado Paulus bakoy kala pelong ya u ban kala kabamod kala pelong ya u ban ino ya ka jingar tatin jongo kala pelong ya u ban yid ya ki Kristan ki beriyo ki bayakendo ya u Jesu balamipat na kibayap kim sakutshu haka jimbishni kinum sakutshu shaka jingtaraisniyo kinum sakutshu shaka jimbitar kinum sakutshu shaka jingisi pinban kinstang ban id ya u Kris kumpale u Paulus bakoy kabor jonga jimmipat kalong kan penkala ya ka jingim jongi beriyo Kibrio kibayakendo badio madia u Jesu balamipat na kibayap kimla syuban sakut hakaju ka jinglong minda manga bad mapi ngidang sakut hakaju ka jinglong ka daw kalong kane ngim badio madia ka jimmi pa jomo Kris
What hadin bangi snap shi snap ya ke tinu belai man ka pon. What hadin bangi puson shi puson ya ke tinu belai man ka sngi. Ladang ngim don jingkala ye ka daw kalong ayo ka jimmi pa jongu Chris kam shimla kata yangi kindia tu. Namar ka tinu belai ka ong ka jimmi pa jongu Chris ka penkala ya ke beriu ka pendema ya ke beriu. Ya ki nong sha leben ki kelalong ki nong Kristen bat ka nong yada ya ki Kristen. Minta ladan ni don na padeng jongi ki beriu ba leben ya ki Kristen ka daw kalong ngimpat yalap ya Jisu balam ipat syaki. Ne ngimpat etu kana syaki syapang Jisu balam ipat. Lada ki kon jongi ki sakut haga jingdom ne ya ki himmen ki para jongi ki sakut haga jing talot bat ki jing auria bat ka jimbrai ka daw kalong ka bor jong ka jimmi pa jongu Chris kampa drung jilliu haka donut haka men siem jongki kai ka bangide man le kata ka mod ngide ban stang ban trei haka jingim jongi ban raya ka kubor jong ka jimmi pa lada haki inga sem jongi kadang sa kinrong kinram ka daw kalong ka bor jong ka jimmi pa jongu Jesus Christ kampa drung hangi ladang idang smutolod ha ka ba yade bat ka jimmene u Chris ka daw kalong ka bor jong ka jimmi pa jongu Chris kampat ngam jilliu hapo jongi yaroy utrai so ne em kane kade ka daw ko himmen ko para lada don mano ba shong snap yanga hangne lada pi so tu ngalong ubur ba nompop ngala pla bun sin ya ki pop jonga henre ngam don jingkala ye ka daw kalong ka jimmi pa jongu Chris kam patrung jilliu hapo jompi pimpat pediang lese yau Jisu balam mipat ha ka jingim jompi lese pedang sakut ha Galilea ne ha Jerusalem ha ka ba peit yau Jisu ba penkoit ya ki matla lese pedang sakut ha Kapernaum kumbale ya bon mut ki ju kilayo i ha kama jongki bon ki dakishin henre kimpat wan bud yau Jisu banyo mad ya ga jimmi pad kidang sakut ha Kapernaum lese ngirung i sakut kumne ha Kapernaum ha ilaka jongki Galilee lese ha Jerusalem kila ruwai hosana ki sakut hangdo kila pinkut da ga jing ruwai hosana kim shim lakiu hawulum Calvary ban pe kim shim lakiu shawulum Calvary ban peit haka jingtep jong Jisu ban ong khoi ngange Jisu jonga don shu hapadengi bayap udon hapadengi bayim kabamud Jisu udon hapadeng jongi lada Jisu don shu hapadengi bayap udon hapadengi bayim kabamud manga bad mapingi badangim ngide bandon badu Jisu denem de henre mapi baro mangaru ladang im don Jisu ban ngidang le kaju ki kam kabamutayu hapadeng jongi ki bayim Jisu don kabamut ngimdeshu ki briu logic ayu ngimdeshu ki briu bayim namar Jisu don shu hapadengi bayap udon hapadeng jongno hapadengi bayim lada mangi ki bayim ngimpat la ban yom madu Jisu kadaw kalong ilong ki briu bayap kane kadega logic ka ong ladangi pule logic poi kumne nagata ka daw ko himmen ko para ngi ki Kristan ngide ben puson ya lade bale ka jimmi pa jongu Chris kam shimla pen kala ya ka jingim jonga hadominda haba ka jimmi pa jongu Chris kala pen kala ya ka jingim jonge beriyo balayo i markumat ya ka jimmi pa jongu Chris balayo i ya person nu balami pat bayo mad ya person nu balami pat Jisu Nazareth bad enda kilayo mad ki khloy ban kolonia
ki kloi ban yap mater ki kloi ban pen bana ya ka kubor kim shimla ting shu kim shimla ting ya ki nong shale bein ki la marena ka we ka nong ka we pan ba ki kam jong ki apostol ka pin saki yangi ba u jisu udon hapadengi ba yim ba du la mi pat minda mangi iwe pa iwe ngidon kam ban pen menda ngidon kam ban pen menda ya ki kam jonggi apostol ki kam jonggi kristan menda manga bad mapi ngide ben to ya kawai pat ka shiti kawai pat ka kot kam jonggi kristan ngimde ben sakut jaki kam jonggi apostol minda ngis ngau komen ban pule kam jonggi apostol denyam de kam jonggi apostol kalongi kam jonggi sinran jongu jisu ke bela yomad ya ka jimmi pa jongu kris minda manga bad mapi ngide bento shakawai pat ka kot kam jonggi kam jongno kam jonggi kristan ladang imla ban to ya ka history jingim jongi kumki kam jonggi kristan ngala im kumno hadu minda ngala reke bon snem ya ka jimmi pa jongu kris henry ki kam ayu bangale ki kam ayu bangalale nagavinda ban pen briang ya ka kubor namar bang empadle kano ka kam don bon ki himmen ki para hapadeng jongi bakindait ya ukris bam pediang ya ukris bam ngeit bau jisu ulong uble minda ko himmen ko para tongin stang banto ya ki kam jongi iwe man gasni lada kaneka jimpeit mit paska kayarap yapi ban stang ban le ya ki kam kristan pila long ba job lada pimdon kano ka kam kum kristan pimdeshu kristan pimpad yomadu jisu pimpad don u jisu balam mipat na ka jingim stang banto iki kam ka pile man kasungi naga benda ukris hangda ngin sayo bun gi shiti ngin sayo bun gi kot babatai kam jonggi kristan haka perte hangda ngin sa ong ngilong ki kristan bashisha tongin duai hakane ki yukrish bakoy ba u jisu un shimti pura yangi kumba ule yakendu yaki apostol kumba ulai kubor yakini ki lahingut ki kende hakamat bun jai ki jinge hakamat bun jai ki jing tolot hakamat bun jai ki jing dona tongin don kata ka mensiam banle yaki kam kaba kinti burom ya ujisu malami pat hapo jongi haka jingim jongi haka ingasem jongi haka imlang salang jongi haka balam jongi ai ba ujisu unang kerku unang pen kadang ya ka donur ka mensiam jongi lemba ka ne ka jimpeit mit paska haka ba ngi burom ya ujisu yubala wanra jingshai sashasin haka jingim jongi kaparip elaki kemat jongi duai bangiru ngin stang banto ya ki kam jongi apostol ki kam jongi kristan naga benda ban penbriang ya kane ka kubor man kasngi jisu be id kerku kardo yangi ha kane ka jimpeit mit paska kaba melawan rahangi ya ka jingshai sashasin ka jingpen shai sashasin ka jingtip sashasin ya ka jingyamad ka borjame sashasin ba ha kaba yamad ya kane ka bor ngindup laban late pai shala ka jangki ing shala ka jangki imlang salang ban penbriang ya kane ka kubor kenamba ngiru ngindup don ki kam jangki kristan man kasngi en yaro ya utrai Yesus Kristus.
himen ko param agane ka por ni barong in yang bangin kerpat ya ujisu bala mipat ban kerko yangi kam kerpang ya kene ka ban sakerko menda nang da hadin bala kerko ya kene ka ngin pendemai ya ka jingkular baptisma namar kane kalongkas ngimi kala dap da ka jinga kumbanga syaithi pi manga jimpeit mit paska kawanra hangi ya ka jimpen jem pura na ka jimpen shitam haba ngi pediang ya ka kerko halo jongi batimai par ngi pendemai ya ka jingkular baptisma ngidang pan ya ka jingkuid ha ka jingim jongi bangindup light na bar ka jimpen shitam shipor na mar bangi don la shai ka sungi ya ka baptisma ngin duai ya ka jing duai ka bakam jorong kindiat ban kerko ya ka neka ni baro ngin duai jar baka bor jisu na man kyar halo jangi kane ka ka bangin zara shaying ban bu haki yinga sem jangi ban long ka dawai ka shin haga binda jangi ban bekra dia ubamen bekra dia uksoi ban lai luit na ka jimpang na ka jing shitam ni duai bangin nang iyo bor na jisu hakane ka jimpet pit paska koblei me uba da ka bor haba ngimla ban yo me penmi ki soba pela lemba ki daki shin jangi sakrament but uba haki bon rukam mela penkre ya ka ka jingtao jang me baken penpao ya ka jinga janga baptisma koblei me uba umensiam jame ha ka kelip ma beningkong janga jingtao ya ka parte ulaki halor ki krampa ha ka tahi kapor ka jinglong janga kan laban pun ya ka bor ban penkoi koblei me uba da ka jingsle bakarau melakadau lupa ya ka jingka temai krampa ha ka jingmaya jang ka juhi ka kan don ka jingkut janga pop ka sang bat ka jingstang janga hok koblei me ubala penya dia ki kun u abraham lemba ka duriau basau klem ji ki kijat ba kumda ki pait ya ki bala pelait na ka jinglom rau hau paro kin long ka dur jangi pait bala pen baptis koblei me uba ya ukun jame la pen baptis da yanis haki janga jordan la pen sle ya da umen siem bakoi bat kadba udang stin halo ka dimbana ula play na ka kurung jangu ya ka lembat kasnam Banangda hadin ka jimmi pa jangu ula hukum yala ki senran kile to hikaya ki jait ben driyu barra da pen baptis ki ha ka kerteng jangu pa bar jangu kon bar jangu men siyam bakoi to kami ya ka kamat janga balang jome batos ngausene ben pli naga binda janga ya ka tlong janga baptisma to ai baka neka kan pediang na men siyam bakoi ya ka jingai jangu kon bala kamar we jome bakum da ki briyu ya ke bala tau ha ka dur jome bad ya ke bala sait kuit na baro ki jingting it barim da ka sakrament janga baptisma kilong ki babit ban ki kum gi kon balaka tumai naka badomen siyam bakoi
la baro kito ya ke belatep bado Chris shaka jingiap daka baptisma kin mi pat shaka jingim rengat bado ubaim barsen sha rengat badme haga jingalang kawe jungamen siam bakoy uwe uble junom la junom. Amen. Ngin shim ke nambar jing ruai lai spa lai pulai. Ngin barong ngin tang ia ke membeti ngin pendimai ke jingkular baptisma. Tang naga membeti pasca mo tang naga membeti pasca. Kohimen ko para rengkat bat ke jing syai kabawan nau Jisu balong membeti pasca da kababat ya kene ke jing syai kabangila bat shisin ha kapor kelung kina lemba kakti jongi pamin siam kemi min siam ne kemi ki pa ban kular ya ka baptisma ban im badu Jisu ban yap badu Jisu ban ngila kularo banginnum pelip ya kene ke jing syai wat num lipe ya kene ke jing syai mindangi ong hakamat da kababat ya kene ke membeti bat ke jing syai ba ngilong kikun ke batemai ha ke jing em chongi tongin nang kentai ya ba ke jing suniu ha ke jing em chongi le se don kano kana ke jing melin basuniu kabab pisosi aiti hau Jisu bat kular ayu bamen uksur nam pet krat napi lemba kene ka jing kular baptisma.
Pikindai tiaka pop bandup haga jinglai lu jongi kon jongo blame nga kindai. Pikindai tiaka jingkular tala jonga jing siniu pakumda ka pop kanom sin syariya pi nga kendai. Pikindai tiawu soitan uppa badus jonga pop nga kendai. Jubab jampi ngangit. Pingit ha ublay uppa badon bor baro unong daw jonga beneng bad ka parte ngangit. Pingit ha Jesus Kristo kun ba marwe jongo utray jongi yaw bela khana ka Maria teisoti ula shaya balatep yawo ula mi pan ki bayam padusyong hakakti kamon jongo pa ngangit. Pingit ha mensiam bakoid ha ka balang Catholic bakoid ha ka jingya sila kiri koid ha ka jing map yaki pop ha ka jing mi pat ka do ha ka jing imbam jekut badu blay badon bor baro uppa jung utray jung yu Jesus Christ ubala penka yangi shaka jingim batemai daka badaw mensiam bakoid badu bala ay hangi yaga jing map yaki pop unri yangi daga jinga e jungu hau Christ Jesus utray jungi shadu ka jingim bam jekut. Amen. Ngayo ika umbami batun, Alleluia. Na temple utray damang kamo, Alleluia. Pagkito badi katakao, Alleluia. Kilat yemba kiri sa kiho, Alleluia. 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 Tu'ay nguyu try bahabas pun, Alleluia. Jing isnay jong bukan long klempun, Alleluia. Tuburom yupa badya ukun, Alleluia. Yumen simba kut kurong kumjung, Alleluia. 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 Kohiman ko para mindang nginang iyay beteng iya ka jing torwa. Ngin shim ke jing ruai jing terwa na kanambar laispa prapulai. Laispa prapulai. Yakir lagi kemako para bau kunjong ublay ulaja tu penkila donur ripan pya ya usim kaburang badang wan Jisu try to
wanmu iton ton yangi kaya hua po sem treng jingri Wan Jisu try tuan kumamilawan yer sha sing ho tuan yer biang minta sha dua ban sis pa ban spin im ya perte lai po lai stem la di uai ti la kamet la kas namu saknya uterwa haduan kalbari Wan Jisu try tuan kumamilawan yang madingna tuan yar biang minta syadua kajing yap jing mi panjong mutrai akamas man kateng ipenra bau krisya uku bat kawan Shalamet shalas namu kelam Wan Jisu try tuan umamila syaknya dingpra tuan dia biang mentah hadua तो या दुआई को हिमेन को परा बागा जिंकिनिया जोंगा बर जंपी खल्लों का बपड़ियां खून हाउ ब्ले उपा बडन बोर बरो Naga benda kecil rogo berapa kecil Kecil betul ini malam lalu cucu maro kawai को हिमेन को परा तो इन दुआई नगबिंदा कि जिंग तुमु जोंकिनी कि बकर पाट एम भलांग रंपाई Lubini Wendi Kongla Shempang Nong Sij Rosaria Karmi Baki Inga Sembaro Kawai Bakin Light Nagijinge Junki Duairu Nagabinda Aitihun Kadesau Bad Barasau Mutkikun Kamdame Raymond Barake Kasngi Ka Mindagasngi Duairu Nagabinda Melari Ben New Court Solampiao Barake ekasngi ka mindagasngi duairu nagabinda Marilyn Daris Karbani par Shining Star Marwain Bart Kikun Kamdam John Wilson Barake ekasngi ka mindagasngi Topdiang ikarpat kotrai yagi jingtuwai jungi pait jamme lembat ki jingtarwa kinia bakata ya kabalastang hagi jingmaya paska kanla daka bor jamme ben yalam yangi shaga jimpen kia bam jikut da ukres utrai jangim Utrai undon rank card but pim talking to you yala ki donwood tongin aingu ya utrai ublay jangim dashisha kalong ka ba shonghok bat ka bade kadeti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por ban yaro yame kokinrad henre kamdam hakene kamit ngiyaro pindon burom shushu yame Naba uyukris ukun lambrot paska jongi lakinia. Namar maukin ulong ukun lambrot bashisha. Ubalakit no yaki pop kaperte. Uba da kabayap ula pindu yaka jingyap jongi. Pada kabamipat ula pinyo biang yaka jingim jongi. Namar kata habala dap mia daga jingkumen paska. Kaperte baro kawe karisa daki jingero yame.
ki bor beneng ro bat ki kin horn angel ki ruai lang ya ka jing ruai jang ka buram jame bat ki apen bana kalem sange Hagene ka por ka bakar kutam ka bakentang tam tongin duai jar jar halakamen siam jongi pat kam kerpang hagene ka sngi borom jonga jimpeit paska ngi duai naka jingkinia jing duai kinia yukeris beningkong kabelang kam jorong pat kat banang duai lindo pedang duai hakamen siam jompi naga binda ka jingai ka jingkorku baro halo jompi hame namar kata Koppa ba isne ye lemba u Jesu Kristu kun jame utrai jangi ngi duai ban ngi kerpat rit ba men pediang bad men kerku kerdo ya kini ke jingai kini ke jing tarwa kini ke jing kini abakui ba klem bit tingit kiba ngi tarwa hame kamdame naga binda kabalang katolik bakui jame tos ngobha banai haka ya ka jingsuk ban sharai ban penyateli pad ban senshar yaka habar shitalab ka parte rengkat bado shakri jame u Francis uppa bakoi jangi bad u Wilbert Marwain u bishop jangi bad baro ki bishop ki ba dak bat yaka jing shisha ki ai pateng yaka jinget catholic bad apostolic kin mau kotrai yaki shakri jamme barro ki bala kalat na padeng jangi badia baro ki ba yalum lang hangne ki ba metip ya ka jinget bar ka jingri bale jangi naga binda jangi ngitarwa hame ya kane ka jingkinia ya ro bad makiru ki tarwa ya ka hame naga binda yalade bad naga binda ki ba hinga sem jangi barro naga binda ka jing sius pa jang ka men siam jangi ha ka jing karmen ya ka jing koi jinghia bad ka jing shnain bad baki pindap yala ki jing kular hame uble bam jikut uba im bad uba shisha da ka ba yasilok bad ka balang salonsar bad da ka ba rake burom ya ka mit pas ka bakentang tam jong ka jimmi pa jong utrai jong yu Jesu Christ ha ka do ngi ken ma burom kam dame ya ka Maria badon burom ka teisoti junom ka kami jong ubale bad utrai jong yu Jesu Christ bad ya u Joseph bakudo kurim jong ka teisoti ya ki apostol bad ki martyr bakui jame u Petrus badu Paulus u Andreas But bado ki rikoid rengat bado Francis disease bakoid da ke jing tawa but ke jing tawai jangki to ai ba hakiye ba ro en kershan yengi da ke jing ya rap jang ke jing ya da jamme namar kata ko trai ngi kerpad to snobha ban pediang ya kane ke jing tarwan nangi ki shakri jamme but na ki ying ka sem jamme baro kawai to penyai dia kis ngi jongi ha ka jing suk jamme ba to hukum ba en palai tiangi na ka jing chot bam jikot but ban new lang yangi
lem bat ka kin khon jang kito kiba mela jid da u Christ utrai jangi ngi kerpat koble tos ngobha ban kerko ban kubur ban menjur na dong syadong ya kane ka jing tarwa kinia pelong ya ka ba kenja men siam bat ka bapdiang khon bang kelalong yangi kamet bakas nam jongukun bayide jamme utrai jangi o Jesus Christ uba hakas ngi shua ba un shashitom ulashim ya upo hakikti bakuit bad badon burom jango bad daki kemat kebakemir shabening shame ko ble upa badon bor tam jango da kabai ngoyame ula duai kerku ula kedia ya upo badula ayawu halake senran uong to shimba to bamna kane pi baro namar kane kalonga medjanga ya kaba enaiti naga benda jumpi hakaju karu kamendala layabam ulashim ya kane ka kuri bakardor hakikti bakuit bad badon buram jango badak baingo biang yame ula duai kerku badulai yaka halake senran uong tu shimbat dina kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang batimai badbam jikut ya kabayan pen mi naga benda jambi panaga benda ki babun naga benda ka jingmap yakipop tale yakane ban kan mau yangam Kajing maya jong kajing eight Namar kata ko trai da ka bangikin mau burom yaga jing sha shitom bakoy yaga jing mi pa naga jing yap bad yaga jing kiu badon burom shabening jongu krisu kun jame utrai jangi naga jing ai ki ba mela ai khangi mangi ki shakri jame bad ki pai bakoy jame ngetarwa ha ka burom bakrau jame ya u jing kinia batalem u jing kinia bakoy u jing kinia baklem tobria uppu bakoy janga jingim bam jikot bad ka kuri janga jimpenim bam jikot tos ngobha ban kami yaki dak kemat bajem nod bad basbun bad to pediang yaki kumba melahun ban pediang yaga jingai jangu shakri bahok jame u abel yaga jingkinia u abraham u pa jangi haga jinge bad yaga jing tarwa ulindo ramba jame u melkisedek u jingkinia u bakuit u jingkinia baklem tobria da kabas ngeverit ni karpa diame koble badon bor baro to beta ba ya kini gi jing tarwa enra dakik ti jongu angel bakui jame shaka duwan jame shajrong hakamat ka burom blay jame ba yangi baro ki ba yabam yasip ya kamet bagas nam bakui tam jongu kun jame da ka ba yo benda na kane ka duwan ka dupa en pindap da baro ka jinga e ba ka jingar ko ba kenja beneng token mauru ko trai yagi shakri jame barro kibala khalad na padeng jangi kibala late no shashua yangi ya kabala shonshap daka dakka jinge bat kibala yotia ha ka jingsuk
duai jar-jar nagabinda ki baya. To ai ki ko trai ngi karpat but ya baru ki ba yotia hau Chris ka jaka jong ka jing tengen ka jing shai bat ka jing suk. Yangiru ki nongpop ki shakri jame ki bakermen ha ka jingis ne bakin rei jame tos ngo ba banai bindalem ha ka jingis log jong ki apostol pa ki matir ba kui jame lembado yanis o nong pen baptist o Stephen o Matthias o Barnabas but baru ki ri kui jame ki ba ha ka kin hon jongi ngi karpadia me pamen sha bangin ya don lang da ka ba teu ya ki jing da wa jongi henre da ka ba ai khangi ya ka jing map e jame dau Chris utrai jo dau trai jongi u Jesus Christ da ka ba da u ba halakas ngi ko trai me tau ya ki ne ki baba me pen kuit ya ki me ai jingim ya ki me kerku kardo yaki bad me ice bone yaki hangi dawu lembadu bad hawu kalong hame uble upa badon bo haka jingelang kawe jungumen sembakun barok buram bad ka jingyaro junom la junom. Ko himen ko para da ka jing rible pat ka jingit pat ka jing kwa ban long ki kun jongu Chris ngi tuai ha ka ne ka por na ka binda paro ki jing dumo jongi na ka binda ki inga sem jongi na ka binda ki batalot na ka binda ki bapang ai ba ka bor Jesu kanang trei kam halo jongi ai Jesu unam pen mi pat yangi iwei pa iwei ko pa jongim uba ha bening ka long ka ba ku ka teng jongi kan wan ka hi ma jamme kan long ka mon jamme ha kin do kum ba ha bening to ai yang i menta ka jimbam jangi ka ba hala kasngi pa to map yang i ki ring khang jangi kum ba ngi ro ngi map ye ka beles new yang i pa do te lam yang i sha ka jimpan shoy hen rei to plait yang i na ka basiniyo to plait yang i ngi karpat ko trai na ka jing siniyo baro ha ka jing spon jamme to ai jing sok jing sign ha ka sngi jangi Kenamba da ka jing rap ka jing isne jamme ngilai baro bona ka pop ban ngin yo jing da na ka jing jin jar barra kat bang idang ap ke melendi ya ka jing garmen bakoi ba ka jing wan pa jong nong penim jongi u Jesus Christ namar ka jumi ma ka jumi ka bor ka boro kotrai Jesus Christ meu bela ong ha ki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe di ki pop jangi henry ya ka jing ai janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme to ai ha ka ya ka jing suk bad ka jing et le kawe kat kum ka mon jamme mame uba im padu basensha junom la junom ka jing suk otrai kandon barabo rengkat bat pim ko himmen ko para da ka ba pu samrki namar uji sulami pat bad udon hapo jongi inai kuble jingsuk kumba ujisu lai jingsuk ya ki apostol enda ulami pat pai shaki kema jongi parlok ai kuble jingsuk Mikir
himen ko para hakami uni ulang uji Yesus Kris bala job ya ke jingiap padu bala penkantang ya uni upu syaka met bagas nam jengu ukun lambaro ubakit no ya ka pop jangga perte so kita ke bala kot syaka jing kawai jang ukun lambaro Ngin shim ke jing ruai ke ba shispa. Ke nambar jing ruai shispa. Ke antifon ke baar. Alleluia, Alleluia, udrai, ulaya, badula mipan, nan waya roh ya udrai, kentil now, jing joba krau jongu. Upernop yakinong syur apodurya. Ukrau bor om dan balaya. Alleluia, Alleluia, utrai, ulaya, badula mipan. Uyeng utrai, badon bon, ubekran, nong syunak matjongu. Lei jongi udai ublei ubapen dei maum babat syabi jingya. Alleluia, Alleluia, utrai, ulaya, badula mipan. Uktat kendri kajing ya, kinarka jongka kerdok nyamra. Dekanir kasih jingjong batau utrai. Yagin kmer bagin syat men haka. Alleluia, Alleluia, utrai.
Ngilayok pediang ya ukris balamipat. Ukris ubaim. Ukris ubasensya. Dungin pediang burom ya hakidot nuot jungi. Hakajing im kejungi. Kat niu la iet jungi. Da ingin siu kuliang kejing lep hajung. Tungin pen i kajing iet jungi yu Jisu. Da kabangi manie yu. Ngis ngungu yu. Ngin pendon burom ya kerteng kanam kabakuat kejung. Tungin pen i shushu kajing iet jungi. Da kabangi puson. Bat ngirwai nadu kadono. Ya kajing ruai. Arspa lai pohon ria. Rulas
ya duai na kabanta kibala pensle jong kres baro kibadai kiling do soblay nadu kada nuot ngin duai na kabanta jongki bakin yai ne shisha hakata kajing smai jongki ban long ki jong kres ban syakri tangi ki pat ki jong kres ko jisu topet da kajing sngau e yala ki jong kiling do pendap yaki da kajing shirhem ka bakhu na kabanta kajing kelak ba mot jong kinong po wat sha baki bla pensle jong ki kin betngit baki kta ik na kasngi ka met paklem tho bria jong mi wat ai bikir miang sintur jong ki kin betjaklia baki sau Quran da kasnam ko dor tam jong tugur ku ikdono jong ki baki nambit pertai namar kidonya kidak bekerja bening jong jinglong duduk pernai jengmi tukur kui kijing trai jengki bakin seiso kerhai badai begitu iki bagi syakri kini kepercai kinong yiki kijing men bagi jing dengan ha bening amen tungin rak lang kijing tumu jongi ru baro ringkat bat kijing tumu jong ku baba kuat kijing tumu nak benta kijing kelak pemut jong kinong po berkecing sok haka pertai berokoi tungin ya dua ilang ko kupa jongi ubah beneng kalong ko bakoi ki perteng jongi kanwan gi ma jongi kalong ko mon jongi akan do ubah beneng tuai ngi menta kecing bam jongi ke bala kesni batu ma bingi keringkang jongi kumbangi rumah ki belesni wa dalam ini syak cik insoi ndrei tu pelatini nak basni amen kublai ko Maria badak da kecina e utrain do bapa nakar kuye panak pedeng kinte nakar kuye usok ko jong pau jisu ko Maria bako ko kuni jong rei tu duai na menta jumi kimpo menta beraka por kecing yap jumi amen kaburom hau pa berau ko berang sin bako kumbak lalong ba meningkong kumjum menta berabo jinong na jinong amen tongin niya duway. Tote hangi ko trai yau men siam jong ka jingir jame ba ha ka jing spoon jame men pelong kawe ha ka donur yakitu kiba melapsa pura tagi sakramen paska da ukris utrai jongim utrai undon rengka betpim nguya ka kle jompi kerpadi ka jingkar ku halo jompi kam dame ha ka negasngi jangka jimpen jem pura na ka jimpen chitam shipor ublei badon bor baro in kerku yapi lemba ka negasngi krau paska paduni sine banyada yapi na baro ki jingtom por jangka pop amen bad utto utta uba haga jimmi pa jongu kun balaka marwe jongu ula pendi mai yapi naga binda ka jingim bam jikut wen pendap yapi daka bainong jongga jimbam yap shum amen minda bakis ngi jongga jingsha shitom jongu trai kila poi shakabakun to ai ba mapi kibarake yaga jingkamen jongga sngi krau paska pin poi daga jingirap ukris padaga jingkamen hakamen siem Shakitu gisngi kawai balarake haga jinkamen junom amen blei badon bor baro unkarku yapi uppa barukon barumen sim bakoit amen ya leisuk ban penbana ya ka kubar babha jongotra ka jonga jimmi pa jongotrai haleluya haleluya Isu Yahweh haleluya haleluya Kanambar jingruai shispa iwei tunginya yenglang ngin ruai da kejingkemen
job slur umina jingyam padam Manu in ringkat berkirim kujuno Ulami najitem Ula job haleluya Sep ay jingkat kiaw Nong pen in Jisu Sep ay kajing shon sha Utray jong na Jot na jing tel ulami Na jing jok tiao ya lagi nong shur Gom nong jok shur umi na jing yam padam Batu in ringkat at kiriw kujuno Ulami na jing tem Ula jok haleluya Jing yap kam laban ba Nong pen im Jisu Ya umau kang lawen Utray jong na Chot na jing tem ulami Na jing jok tiao ya lagi nong shun Kum nang jok snur umi na jing yang padam Padu im ringkat berkirim kujuno Ulami na jing tem Ula jok haleluya En yero yo Yesus Kristus. Nama Amen. Hakir tenguk pa, baru kun, baru munsim bakut. Amen.